Batai sha kita. Uri em ba eh mynsiem ba eh ba ma. Hynrei nga peit ïa kane ka film em. Jam le amon arsien da mane. Ani ka bai. Shu shabi shi shi shabi. Hala yo. Shu shabi. To paralok mynta ka sngi ngi peit film noh, peit film ka daw jong i Bah Kiki Garot bad i Kong Wanri Pyngrope. Ngan ïa kynduh ïa u Bah Nil, ngan ïa peit lang tang ba nga la klet pud shabi bad shai tip am ner. Oh, wah, la slem, la slem, la slem. Bah Nil la poi hangtei, nga dang don hangne, la wai ïoh tad. Ka daw, ka daw, ka daw. Ka daw, ka daw, shu, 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 ka daw. Shu, shu, ka daw, ka daw, ka daw. Tin, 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 tin. Come on, come on, bro, come on, bro, come on. Ka daw, ka daw, ka daw, ka daw, ka daw. Ka daw. Alam kong kong sngewthuh tok. Hey. Oi, hey, kumno shano ne? Khlaiñ. Shei, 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 shei. Khlaiñ, shei, shei, shei. Nga mut ba ïa kynduh ïa u Nil hangne khyndiat, peit film noh. Ha, shisha. Ha, ha, ta. Oi, ai, Nil, Nil, siklai le, nga tang ïa la rung shapoh ne, balei ni, ni dus. Khlaiñ, ah? Ah, ni la i sat bha na. Ai sat ah. Ani. Wah, don ni bu Bah Nil Vlogs, bu Bah Nil. Oi. Gol Bah Kiki ka. Alam, am sha la, am sha, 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 nong bun mu ja sha. Wah, kham lap re le, am la don kam sawan. First time peit film Bah Nil. Ya. Baik dah, eh? Betul dah, kan? Okey, dah. Senang, ha? Senang, senang. Sikit mo. Ya, ya, hai. Balcony ka kan, no? 200, sdang, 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 sdang. Nah, khublei shibun. Shibun ma. Bang Briew, Bang Briew. Ya, shibun hi. Dah. Ai, ai. Shano? Shano shai? Shano? Shano? Shong hapdeng hi kan? Hapdeng hi. Oh, yes! हीरोगिरी। Ti, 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 aktor, aktor ni. Ai. Eh, tapi situ lah. Pynïaid da ka film. Pynïaid da ka film. All the best, ka daw. Oh, Bah Mebon, Bah Mebon. Mebon. Yes, nga la wan second. Ni, nga la lak suit. Ri bang tu kan ba certificate dia kena tu. Ham mutdur na di Bah Nil bad i actress jong ngi hangtei. Ni ka jingthait. Ki khun leit shong um nga shikla. Ap mo pa. Phi thied ïa u pa ïa nga. Ap shuwa khun. Oh yeah. Bah Nil. Yes. Bah Nil la shriam ruh mane. Oh, damn. Eh, sendon dei. Lada phim pat ïa wan peit em dus, phi hap ban ïa wan peit, phi ong ne Bah Nil. Ha? Uri em ba eh mynsiem ba eh ba ma. Hynrei nga peit ïa kane ka film em. Jam le amon arsien da mane. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Oh, ka ktah bha. Nga try ïa kito ki bym pat peit em, shu wan peit noh, namar ba nga try lada phi la ïohi arsien, lai sien, saw sien bad la em, phin hap wan shu wan peit. Kane ka dei kawei na ki film ne kaba ngam ïohi ruh kan don kano kano ka jingduna ha ka rukom ring ne, ha ka story ne, ka ler palat. Eish, nga sngewkhush, nga sngewkhush tang. Tangba tang kawei kaba duna hangne, mynta na kane ka film em, ba ngin wan peit mynta sngi em. Duna u Bah Kiki bad i Kong Wanri. Oh, paidbah kim dei don than, imat ba ka dei ka sngi Monday ba ngin wan. Khublei shibun Bah Kiki, khublei shibun Kong Wanri, khublei shibun ïa ki baroh ki ba don mynta ha kane ka film. Nga da comment di kane, nga like. Eish, too good, too good, too good. Kong Wanri sultan le mo. Dat, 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 dat. Tadi momen try ati na sha pergi. Ngam tip haduh lano kan don kane ka film, hangne hapoh Bijou, tynrai shu wan peit noh. Nga bad i Bah Nil la dep wan. Oh, ka ler palat. Kawei na kiba best tam em ka dei ka cinematography jong i Bah Kiki. Ka biang mati, naduh ka set, haduh ki location, ki location ka dei kawei. Pik, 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 pik. Ka location ka dei kawei kaba ki pik ban long ban shoot ïa kine ki film long ka ïahap ha. Te naduh ka rukom, kano ka riam ka beit, naduh ka nong shnong, ka ler bha. Te lada phi wan ban peit em, phin sa sha ïong. Kito kiba la dep ban peit ruh sa comment hapoh, hynrei lada phim pat peit, te sa ïa wan sa ïa peit khnang khnang. So nem. Yes, so lovely. Ngan peit film, ngan peit ïa, ngam ju ktah re, hynrei kane te ktah bha. Yes. Ka shoh bha mo. Te sa ïa wan peit hi mo, sa ai jingkyrshan ïa ki mo, kan kam hi kine ban kiew ïa ki, ong ki, kum ka movie industry mo. Yes, yes, the film industry, film industry mo. Ka hap ban kiew bha. Yes. Te kaba kan kiew ruh, donkam hi ka jingkyrshan ruh pat bha. Lada ngi i beit ïa ki film Khasi ki dap briew, mam, ki dap briew kumta te, ka mut kata ka film industry hangne kan sa kiew bha. Te kumba ngan shu ïathuh hangne khyndiat, u Bah Nil u la jan kylla actor mynta. Te sa ïa wan peit ka film u Bah Nil ruh mo. Ïa wan peit. Te sa tang lano ka sa ïohi poster u Bah Nil. Mo. Ha kine ki bynta, kine ki bynta jong kane ka jaka ne, sa ïohi poster jong u Bah Nil. Ei, ka don sa kawei ka jaka ba ngin shon dur hangta ïa leh. Oh, la lip leh ka light. Flop shuh. Tang leh, tang hynrei phi lah ban ïoh ban shon dur hangta ka jaka lada phi ïa wan shane. So, te sa ïa wan. Ning shu comment palat. So nice. Ta. Haba ïakren shaphang ka film, ba ki cinema hangne, ka don kawei ka film festival kaban long mynta. Naduh 9 11 tarik hangtei hapoh State Central. Ka dei kaba kyrteng ka Kelvin's Film Festival mo. Te sa wan hangtei kin pyni ki film bapher bapher, ba kawei ki film ba dei ka film ka shithi. Kin sa pyni hangtei te bad sa wan ban peit. Te kajuh ka por ka don ka film jong i Bah Eliza Bareh hapoh State Central hi ban sa pyni hangtei, kata ruh sa wan peit. Ki film kiba hit, ba hit kiba. Hangne, nga sngewkhush kane. Phi hap ban long actor phi, phi Bah Nil. Sure phi. Ngan long gang nga de. Sa jong ba nga de. Long gang phi. Te ngin sa peit mo, ngin sa peit. Sa comment hapoh ba phin ïohi. Lada phi kwah ban ïohi ka film jong u Bah Nil. Wah. Khublei shibun, shisien. Love you guys. Good night. Sa ïakynduh phi kawei pat ka video. Khublei shibun. Khublei shibun. Tip top, jol.